ngut ki dkhot jong ka seng leno HNLC ki baju dawa pisa beaiñ na ki nong khai trai ri bat ki officer ha kerteng jong ka seng ki la Shah kem no ha ki pulet ka Ri Bhoi hinin ka sngi kat kum ka jingte palayo na ki pulet le thu pa ka seng HNLC kala persyang madlum pisa beaiñ na ki nong khai bat ki officer sarkar hapo ka district da ka jing berngam makin pen mensaw le ne penyam yaki la da kim siu ha kabaya day bat kani ki pulet ka Ri Bhoi ki la pelong ka jingkenra bat ki la yo ban kem no yo way usuba ubala tip kerteng kom upen da bok makri ha lat queenain kat bau dang shimpisa bala dep dawa ha ka jing toket ki pulen sa way pan uba suba bau day udukhat ke HNLC ubala tip kerteng kom ulari pen kemen nongshli ula Shah kem no ha tera de ki pulet ke East Giant Hills layo jingtip ba ki dan ki riu persyari ki ba syang ha Bangladesh ki ba yasno bat ka seng HNLC ka bala Shah pen bana kum ka seng beaiñ da ka sarkar India ki ba pha ya ki shithi dawa pisa link ba WhatsApp she ki nong khai khasi bat ki he sarkar da ka ba berngam yaki bat ki bahayeng jongki bat hadien kata ki pha ki nong tere jongki ki badan Meghalaya ban lum ya ka pisa kini ki samla ki ba Shah pen kring ha kani ka kam ki pedyang ya ka kum kalat ban kamai pisa kloi Henry ya ka te ka jing tmu la pen pulam no yaki de ki bor pulen ka jing toket kadang yai peteng ban lam ya ki wei pan ki badan tilang ha kani ka kam beaiñ